Kublai pi barok ki paralok ki baju budin ya gani ke program ke jongi but sachi sien nga kwa ban priang sobha biang nya pi sha gani ke program jong ke jing ya kren ke jing ya selok halor ke ktien ke jong blai but ha gani ke por ngin yo snow ya ke jing ya kren but ke jing ya penshai halor gani ke mat prang lan ne ke top syapang ke jing khang no jong ka lat jong ka jing isen ai dengan ngai ba kani ka video kan ya rap ya pi pin sngu thu bat pin yo ru ya ki jubab ya ki jing kali ki babun ki jong pi ti kum tang a khot song pai pi ba pin sngu pa ban pelat ya ka por ka kodor ka jong pi ha ga ban snap ya ga ni ka kubor hadu ban kot ka jong ka ha swab ngin ya poi swab ngin ya jam sha khamat tungin ya pendam mi ki khle ha ga jing tuai ku pa jing ba beneng ku blai shibuan na ka bentar ka ni ka por bat na ka bentar ka ni ka lat ku bangi dang yo ya ka ban ya keren ya ka ban ya selok halo ka ktien ka jong mi bat kam tam shapang ka ni ka jing hang no jong ka lat jong ka jing isen ai ka ban ngi don kam ban sngo tho khana bangin nang ban pen kre na ka benta ban ya syam bat mi kan khu ya barok ki nong ya syam benta bat kum juro ya ki tu ki basngap ya ka ni ka khu bor aga ka tang ka jong jisu ngi doai amen ti paralok ha ka ni ka por klam da pen slam ngin ya poi sha ka jing kali ka beningkong batru pinyo ya ka jubab halor gani ka jingkali ka beningkong Ngadan ke jingkeli bat ke jingkeli junga kalom ke kalat jing isin bat lanu kanja. Kublai shibun na ka benda ka to ka jingkeli ngakwa ban pen kan mau ya pi baro na ka wei ka dekat ka bangi baro ngete yuanes kalau nang ka balai ka dekat bakan rio ka ong na ba ublai la ye kata kata ya ka berthai hadu ba ulai ti no ya la ukhun bala khama wei ba u baro u bangai ha u onam chet show henry kin yo ya ka jing im ka ba bom chu ket but kadai ka jing thrang ka jang ublai ba baro ka wei ka man sim kan yo ya ka jing im ka ba bom chu ket kalat ka jing isnei ka de ka por ba ublai kwa ba ki man sim ki ba koridor ki ba im ha ka kendo ba kan pai shau jisu ban lanu ngin le ya kata por tho sha shiti shinong rom klanang ka ba khat lai ka khat ka ba khat wai wong ba kapor ka dei menta bangin khi no na ki bathya ki jangi namal ka ching pen em ka kham ha chan ban men ba ya ka ba ngi la ngai bat kapor bangin phai shau blai ka dei menta ka la chong ching snai ka badang play kadai menta bat kapor kan sapai ha ka bai khani ka la chong ching snai bangin phai ban kla ba mot na ki papi changi unsa khang no ha ka bangin nang ye pe chu shu hadien chong kane kublai kublai shibuan ya ka to ka jing jubab pada ka jing penshai halor ka to ka jingkali ka ka lat jong ka jing isnai hoi ka mangile snow ya ka jing penshai ba ka lat jong ka jing isnai ka de ka por na ka jing ai lat ka jong blai na ka benta wei pa wei brio buan wan show blai kam da mun pediang ya ka jing pedim ka jong blai bat kata kalong kalat jong ka jing isnai hoi ngi snow thu ba menta ngi dang yo ya kalat ya ka ban kala ka ba mot bat ban pai show blai na ka benta ban yo ka jing em ka bom jukot kublai shibun ya ka tu ka jing penshai ka ba snow tanat bat hagan ka por ngi ya poi she ka jing kali ka ba ar Ya pi baro ke jingkeli ke bangadan hatu ublai pun pau yang i lanu ke ne ke kubor ne kalat jing isnai kan kut. Kublai shibu nam tak tu jingkeli ya ka bala ong kumni hato ublai upan pau shangi habaka kubo ne kalat jing snai kan kut kajubab kolong em ublai shem la pan pau shangi shapang ka kubor shapang kalat jong jing snai balano kan kut tangga we daga wasai ka bangila masotho daga bangi puli ka tin ka jong blai ya ka ka ba ublai la pan pau kolong bangin ithu ngin sotho shapang kidak kishin Siapang kabawai no kapathai bat ro kumju kidak kishin kajungwan asin ujus kris kublai kublai shibun pastor ya ka tu ka jing penshai ka jong pi
oi ngi sngu thu bangim tep ya ka sngi lani ka por lanu bakalat chung jing isnai kan khang hanrei ublei uya thu upan I ya ki dak kishen ki ba ya thu yangi bangi em ha ka sngi bat ki por ki bakhat tu ublei shibun ya ka tu ka jing penchai ka jong pi bat ha ka ka por ngi ne poi sa sha ka jingkali ka balai Play phi baro kachengkli ka mga don thang ni ka por ka long ei ka dur ka chong umrat klaw bat menno bat kumno la pen long ye ka Kublai shibon nam ta ka tu ka jingkli ka ba phila ai shanga larangi pek ya ka jing thau ka jing plong ka jong play ha ka genesis kal nong ba nang kong rekhot ka ba ar phun riu bat ka ba ar phun yau ublai ong tung ne thau ya ubriu ha ka dur ka jong ye hi rekhot ba ar phun yau ong bat ublai la thau ya ubriu ha ka jing serim ka jong u sinrang bar kan thai ublai la thau ye ki ha ba ublai thau ya ublai thau ha ka jing serim ka jong u ba ubriu unlong kum ublai ha ka rukom perkhat ka rukom perdain ka jong u ba ubriu un penpau ya ka ka ba ublai udon bat ba ubriu unlong uta ujing thau uban don kata ka jing seriem bat ublai larangi pek ha kisngi ka ba khat do bakan don kata ka dur ka jong mrak khlau ha ka kitab jiman pau kalanong ka ba khat lai ha ka jiman pau kalanong ka ba khat lai ka khot ka ba nangkong hadu ka ba sipeu ngi sem ya wei umrat khlau uban nangkong kat khot na ka ba khat wei hadu ka ba khat phra ngi sem ya umrat khlau upa ar ba une umrat khlau upa ar un sa pentrai kam ya ka bor jong uta umrat khlau uban nangkong umrat khlau uban nangkong uthau ya ka pepasi ka bangitip kum ka balang ka ba mi na rom bat umrat khlau uba ar ka theu ya ka ri amerika ha ka ba bon ki protestan ha ka perthai ka e ka jing sriem ha ka dur ka jing sriem ha ka dur kalong ban penpau ya ka jingdon jong ka jing yadai ba ka don ka jing sriem uba nangkong bat uba ar kumbadon ka jing sriem ublai bat ubreu ka jing sriem umar khlau uba nangkong bat umar khlau uba ar jing penpau khalai kal nong gat khot ka ba khat ar ka bible ka ongkum nei bat ya kata ka bor sinchar baro jong uta umar khlau ba nangkong ulale khmat jong u bat upen bor ya kata ka khandeu bat kita ka ba shong haka ba kinyamni dem ya uta umar khlau ba nangkong ya ubalapan khia ya kata ka jing mong yap jong u omnon ka jing pher hapring kini kimrat ha ki singi ka ba khadu ba umar khlau hi uba khadu umar khlau uba ar un salong kum uba nangkong ka jing srem hani kalong kadai hapring ka jing hikai ka jongki kadai hapring ka jingai ka ba kibat ba ka jing penrung ya ki jing hikai niam hapo ka balang kristan kata kadai ka theu ya ka jing srem ha ka dur ka jongki bat kane ka dur ka jong mrak khlau ka yeng pharsiru ya ki protestan ki ba bakla ki bam shong sing kat kum ka kten ka jong ublai ba ki protestan ha ki singi ki ba khadu ki ba nari amerika kin sa shong singi ha ta ka singi ka ba ubriu ulabo ha ka singi nukong jong ka tayo bat ba ya ki an jong ki on sa pentrekam lamba ka bor sarkar ba on sa penbor ya ka an jong ka jing shong singi ka jong kini ki protestan ba le persya yo blai kat kum ka an jong ki priu kublai shibon kublai shibun ya katu ka jingkali bat kom joro ya ka jing penchai nget ba nila yo ya ka jing sngu thu la si ya na ka bentah ka ba ya dai bat katu ka jingkali syapang ka dur ka jong umrat klau bat nganget ba kalong ka jingkal khu yangi bat ka ha ka ba ya dai bat kani ka jingkali ka wai ka bangitep kumbalap batai ba ublai u haba uthau ya ubriu uthau ya u ha ka jing srim ka dur jong u ba ubriu ya ba ublai uthau u don ya ka jinglong ba ka jaman sim ha u don ha ka jinglong ba ka jaman sim ba udon ba unang ya ka ban mani ya unong thau kata ka de ba ublai ong ni thau ya ubriu ha ka dur ka jong ni hanrai ngi tip ba umrat ka ba mut ke umrat de tang umrat hiu ba don ya ka jinglong mo ka ba ya per na ubriu la se ka jinglong ka ba ya persya ya unong thau ti khuble shibun ya ka tu ka jingkali ka ba snutanat bat ru ya ka jing penshai ka ba lingkot bat ka ba niyo ya ka jing shai bat ha ka por ngi poi sa sha ka wai pat ka jingkali bat ka ta kalong ka jingkali ka ba sao ngadan lai tali ke jingkali ban kali ha kan ka por
Ka kabancia haba kalat kajing isnei kalakang. Kublai shibon na kamta tu jingkeli ka ba ongkom ni. Ka banja haba kalat jing snai kalakhang. Ngi suthu shai bahashwa ban khang ya kalat jong ka jing snai ki briu ki jong blai kinyo ya ka shap ka bakarpang na blai ya ka balakran ka kitab jimpau kalanong ka ban riu ka khot ka balai. But hadien ba blai la khang ya kalat jong jing snai. Ublay unsa the ya kita ki nyo tuli ki klam ya ki balakron ha kitab jimpun pau kelanong bakan rio bakini ki klam kin kta iki baman baro bat ka ru ka banja haba kalat jong jing snai lakhang ka kitab jimpun pau kelanong bakhasan ka khot ka bapra ka thu ingi ba ha ka temple ka jong blay lami ka tedam ka balong ka borom jong blay kani ka kran shaphang kabakut jong kajing yasai uta unong yasai ubadan ha ka jaka kentang tam ubolong Jesus Christ uban mi no na kate ka jaka kentang tam ban onom don shu uban yasai na ka benta ki pop ka jongki onom don shu uban yasai na ka benta kita kiba flash oblay namar ba kala jong jing snai hi kalakhang bleshibon Bleshibon ya katu jingkeli iaitu samlai balan ra katu jingkeli ba tengangej ba pirayo ya kajing pensyai lang ba I pastor I bala jubab angka ke banja ba lakhang ya kala chung jing senai ka we ke bangi sngotu bakat pa ublay dang pli kala chung jing senai ngidang la ban kala ka pamut ndala khang ya kala chung jing senai nginam la syu ban kala ka pamut anam la syu ban wan syu ublay anam la syu ban pediang ya kajing penem tekum ta ko mala pensyai ru ndala khang ya kala chung jing senai ba ublay unsa the ya ki nyau terli ki klam ki jong u ki bola pun kre na ka banta usoitan bat ki nong buat ki jong u ublay shibun te hak ni ka por ngine poisa sya ki jingkeli ka basan Kublai pi baro ka jingkeli ka bang adon hani ka por kalong adu kan nuslem kan long kala cing isnai ka bajia ka caka ba ka tam kublai shibon nam ta ka jingkeli kalat jong ka jing isnai kamlong kombangi merd bat kan wan hakapor ka bangi ngim poi pakhat kin mau hakapor jong nowa uyalap kombashi spa arthosnam baki brio ken kala bamad bat bakan phai sha ublay henry de tat hadu kasngi ka bakhado ba ublay un panham no yo slap baki brio kim tem ba ya kalat jong jing isnai lakham but Moses bat ki bahiyang ibasam jong ki la rung shapo ka yang leng bat de hang ta ba ki song thu ba kim yo sho ya kalan jong ka jing kala ka pamon had ka jing khang no ya kala jong ka jing snai u jisu ru la pen ket ya ka jing trai kam ka jong kum rang ba leng do ha ka jaga kentang ban ya sai na ka banta jong u breo henry ka khubol ka ba ka long ba menta manga bat ma phingi dang don ya ka por mangin wan sho jisu kumbangi ngilong kublay shibun ya katu ka jing pensyai ba tengangej ba la sotho oi andala khang ya kala jong ka jing isnai baru jisu la pendap ya ka kam ka jong u ko murang ba lang do apa ka jaka kantang tam kanam don shu ka jing ya site na ka benta ki pop ki jong pi ba jonga andrai menta ko mala pensyai ngidang don ya kini kalat bat ngidang don pau jisu dang ya site na ka benta jongi bat bangidang yo ru ya ka ban kala ka bamot bat ban pedang ya ka jing penim ai ka jong u ka pa ka por ka dang don ko bless you pun bat kini ka por ngini pois sa ka weipat ka jingkeli Badan kumbalai tili ki jingkili ki pangakwa bani sam ka jingkili ka bani kong ki kam ki jong ki benru haba kalat jing snai kalakhang kublai shibon na kamta tu jingkeli ka ba ong ki kam ki jong ubenriu haba kala jing snai kalakhang na ka ba shai habangi puli ka ting jong blai haba ya kalat jong jing snai lakhang ka ting jong blai ka ong komni ka bangi la msem na ka kitab jingpun pau ka lonong ba ar ka khot ka khat we uta ubam hok to un nang le bam hok pat uta ubatingit to un nang tingit pat uta ubahok to un nang le hok bat uta bu khu to un nang khu ngisu thu ba
ka kting jong blai kala da kurun shai ka bangila ban puli naga kitab Genesis ru kala nong ka ban ru ka khot ka balai ba blai ong ba musim jonga onum yale ba ubri junam kan sapoi ka por ba kata kalong haba ya kalat jong jis kala khang ba musim jong blai onum yale ba ubri junam musim jong blai ya musim jong blai on saweng no but ki baman kin sothu ya ka burkta bat kim la ban poi she ka jingkala ka mut bat kin yele ya ki kam baman jongki kin yele ya ki kam jong ka jingko abrai ka jongki kin yele ya ki kam ki bapen subha ya ka jingmentoi ka jongki ki kam khai bar hukum ju ki kam ki bayade ya ki balong persya ka mon ka jong blai hoi kini bam kini di kini ya pensyong kurum bat kini syong kurum kumalakran haga gospel karkum ulukas kalanom bakanyo kadkhat ka ba arphon ri hado laipo ka ba kran shai kumbalong hakisingi onowa ki kumbalong hakisingi jong ulat bau bleu la penjat ya kini ki eke bro kumjur kan long ha ta kisingi haba kala jong jing la khang ba ki bri jong blai kin yele ya ki kam ki babha bat ki bribaman kin yele ya ka jingle baman jongki kuble shibun ya ketu ka jing pensyai halor ketu ka jing kali ke jong samla bar ka jubab ke pingila yo kalong ba ki brio ki yele ya ki kam ki jongki ki tu ki brio ki ba dan hagaliang ke jong ublai ki ba dan hagaliang ke jong soitan kin yele ki kam ki baman na ki brio ki jong ublai kin yele ya ki kam ki babha ki jongki nangta ka bangi shushu ka basnotanat kalong ba ki brio ki jong ublai wat hapdeng ki jing khang no ya kala jong jing snai no ublai la khang ya kala jong jing snai na maria kila shon shap bat dengan ngek ba kirang shit hem shushu hagaban trei kirang yo shushu ya kabor hagaban yele ya ki kam ki babha na ka banta ukres kubla shibun pastori ketu kecing percaya ke jopi bat hagani ke por ngine poi sa shaka weipat ke cingkali ke badran kam yangi bangin sngo tho ya ka Kadon kijing keli bat kijing keli ke jonga kalong pisu kutuk kum no hawa ong bat kijing bom gej bat kijing sungpa kine beteng kuble shibun nam ta ka to ka jingkli ka jing bamanget bat ki jing snobha kin long ki ba shirkhai ha ki sngi ki ba khado ki jing hikai bakla bat ki puriskam kin long ki bala pleng snobha da ki ba bon ki briu hapo ka balang ha ki last day event kasla ka ba arspa life ar ka yatho ingi ba ki briu kin long ki bala pleng snobha ya ka ki jing hikai bakla bat ki puriskam ban kini ki briu kin ong lai shai ru kan long kum mentahi kan long ka ba kham pa ho shu shu haba baro ha ka prathai kalong ka ba bon kam bat ki kam jongka la pen ngam jelop ya ka jingmut jing prakhat jong ki briu ha ka jing khwan mentoi ya ka spa jong ka prathai ka jingwat mentoi bat ka jing sngob ha ka ne ka prathai bat ka jingwan jong jisu kan lap yaki kendit kum unong to anda haba kita ke bala phlai ladi ba kilong ki briu ke jong blai ki aso bat kani ka parthai ki im kat ba ki mon bat ki le kat ba ki mon ki penya so ya ladi bat ki penya so ya ladi bat kita ki kam jongka ki penya so ya ladi bat kita ki jing sngob ha ki bala khang prasya da ublai te kendit kum ba ka thaba ka lele hasun menen kumta ka bakut jongki kanjia nekong thasni kalong basan khot balai kin ong ka jing suk bat ka jing skambha te kendit ka jing penjot kanwan haki kublai shibuan pastor minat ya ketu kacing ya ketu kimat ki ba pilawan ra hagani ke por ke jing pensyai ya ketu kacing kali ke kali dari way ke samla but ke bangi yo sngo nang ba kacing pensyai ke jong pi kalong siapang kacing bam tip ya ke por bat pedeng kita kejing snobha kejing muja bat ke pertai mis hoi bun sin kam tam gum samla wat ki rangba ya bun kam ya ki kam jong ke pertai bat ni klet bat pen kre naga bantak ta ke por ke pet ke ba ke bible ke ong kalong ke por ke ba kendit ndai namar kata ka daw lada angilong ki bala pen kre la ka jah ka nu ke poru
kanam long ka kandet han rengin long ki bala kloy ka ban ya syam baru Jesus Christ ya ka ban ya lei rengkat batu syak ta ka yin peneng ka bola pen kre na ka ban ta jongi ti kuble shibun but haga ka puan ngin yo sa ngin jam sa syak ka jingkeli ka pabuat pat nganget ba kalong ka jingkeli ka basno tanap na iwe pat isam lah Kabaar, belai bagi breu kan IT lor haka kai pateng. Kublai sibu nam ta to ke jingkeli ke badang kam kat bangi nang cham sha kapor ke bakut kat bau blai dang play ya kala jong jing isnai na ke benda jong e compare kai ke bangi ngile ukwa bangin IT lod ya kaspa ke pel ya ke jingdon ke jingem ke jong e na ke benda ke buram ke jong haka kat last day event ka Ellen White ke ya tho chapang ulon ai ke jing maham ya ki bahayang ke basam ke jong na ka benda ka jing penchat ka jong blai ya ka sadam henry omdan manu manuru ki ba pan sngap ya ka jing kran ya ka jing maham ba dek jing elap ka jong ulan bat ka ya thu ba baro na ki mat ya ka jing sha penchat ka ba bom jukun rangkat bat ki spa ki pel ka jong ke bat kum ki bangai blai khot yang e bangen IT lot ya ke baro namar ba ka bangi ngidon ka la ban penlong ini bangin klan ya ka ban saja hadin ba yangi la pen kut no na kani ka perthai ngim la ban ra lang ya ka spa ba ya ka pheu ga jangi jisu ong nem hau Matthias kalanang ka ban rio haba kadan ka spa hang ta ka donut ka jong phiru kadan na ta ka daw tungin ya phai chau blai man IT lot ya ki jingdan ki jingem ki jangi na ka benta ka buram ki jangu kuble shibun ya ka tu ka jing penchai ka jong phi kalong ka basno tanap hoi kadan ka jing ong trei kumban chong ne han rai pen kre ban leit no trei kumban chong ne han rai pen kre ban leit no ka ba mut kumbala pen shai wat ya ki jing dan jing em ki jong phi wat ya ka spa ka pho ka jong phi ka ba phi trei ka ba phi kamai IT lut ya ki na ka banta ka kam ka jong blai hoi ngam ong ba ka jing kamai spa ka long ka basniu ka jing khai ka jing ya kamai ka long ka basniu rai em nei ka ka ba phi dai ban kan mau ba halor kini ke baro ba ka ba konsan ka dai ka jing em ka ba bom jukot ka jong phi namar ba kini ki jing don jing em ki jongi kini ki khai ki jing kamai ki jongi ki bangi le menta ke dai ki kam ba ublai ai yangi bangin pendan kam ya ki si khendiat por kat bangi dang em hagan ga sla perthai shan ngan salai chek daga yeng beneng ka ba ublai lo pen kre em ta jongi dai na ta ka daw ni dai ban ai tilot ya ki baro sha ublai bat cheka kam ga jong uhi ku bless you bon bat hagan ga por ngin yo sa ka wai pat ka jingkali na iwai pat isamla ku bless you bon Kublai ye phi sai sin pat jingkeli ka bang adon hangni ka por kalong balai ba kinong ilam niam kinong ki ba kermen aki ba bahatan kublai shibon nam tak to ke jingkli haba kinong hikai niam bar kinong yalam nim ki kdeu sha kita ki arta jong ka jingsuk bar ka jingman bha jong ki hakane ka perthai bat ya ka perthai la kjit da ki kam bar ki jingsngop ha ki athung ki atei bat ki khawai ki lekmen da ka bakantai ya ka jingma ham ka jong ublei bat ki kran ben ya ki nora khubor ka jong ublei te ka jingjot kanwan haki batkin om yo like imsho kumbaka lolong hakapor jong nuwa baka jingsle kalajia bagita kibriu latap yaki da kata ka barkumta ka bakut yaki briu hagane ka perthai baki noy alam niam kiba kermen haki ki kiba bha hagane ka perthai karwan ka jingjot haki khublai shibon Lesibun ya tu ka jing pechai ka basu tanat ami kermen ya ki bakan japer thai ka jingjot kala banwan hangi rei habangi kermen ya ki bakan jaman siam ya ki bakan jabaneng idon gen ya kata ka jing kermen jong ka jing em ka babom jukot tina mar kata ka daw nga kwa ban kentu pi baro ta ai baka jing kermen ka jong pi bajonga lar pilong kinong ya lam niam lar pilong ki khot kam tam la da pi dai ki kristan
pidai shisha ki Kristan ki ba ye yo Jesus Christ ki ba buat yo Jesus Christ ai ba ka jing kermen ga jong pi ba jonga kanam long ha ki ki ba kanja perthai anroi ba ka jing kermen ga jong i kan long ha ga ka jingwan ga ba asian ga jong Jesus Christ at kamdam ga jing kermen na ga benta ga jing em ga ba bom jukot kum ba ong ye pi ba ki ki ba kanja perthai ken sa kot no shan watla ngi sngotenat ngi nam sngotenat ken poi se ka bakot Henry ka bangi tep ka ai ka ban ne junam ka de jing em ka ba bom jukot ka ba jisu tang ma uhi bala ban ai ya kata happy bat hanga ko ble shibon ya ka to ka jing pen shai ba ka ni ka pon ngi yo sa sha ka wai pat ka jing kali ka jingli ka bang adon hene ka por ka long hatu soitan un wan lam ye ka jingmut ba kalat ki is ai kala khang Kublai shibo nam ta tu jingkli ga bong hato usaitan unwalam ya ke jingmut bakala jings kala khang ka jawab kalong hooj usaitan unwalam ya ke jingmut ha ke jingmut jong gi babun bakala jong jings kala khang bat so thu ba ki breg jong blai kila yo ya ke jing shan shap ka bakarpang kila yo ya ke jing ida ka bakarpang But unya ikan syat ya ki beriu baman baro bani lek persya ya ki beriu jong blai ki tang ki blayo ya ki jingkerku ke bakerpang kumbalalong hakisngi jong isu hakisngi jong Jacob bau setan ula penukam yo isu bani lek persya yo Jacob namar bau layo ya ki jingkerku ke bakerpang na oblai kan long ru ha kita kisngi kublai shibun ko ble shibon ya ka to ka jing kali ba ya ka to ka jing penchai na pangilayo na pastor But hoy ka way ka bangi don kam ban husiar bahagi sngi ke bakhatu kalong gani ba usoitan walam hagi jingmut jing perkhat ke jong pi ba jonga bangin don ya ka ya kata ka jing sngo artatien ya kata ka jing bom sngo ti kena but khamtam bangin artatien what you blay but ka way na kata ula ban syukur pi wang ba pi nam don kam syu ban kala ka ba mot na mari pi kalat kejing snai kala khang hanrei kan mau ya kani ko ki palo bi jong akat ba pidang yo snow ya ka sur kran kejing pasiao ka jong men sim ba khoi kata kalong kejing khat kejing blai ya pi she kejing kala ka ba mot blai shibun ba kani ka por ngin yo sa ka weipat ka jingkali sana i weipat isamla ba iban ai kejing kali ba ngin yo ru ya kejing chupa kejing pensyai Pis ngau thu kum no haba ong ka jingkerdu ya ka tin Kublai shibo nam da to ka jingkerdu ya ka tien kadai shaphang ka tien ka jong ublai bat ka jing ya dei bat ngi kam dei ba ublai kwa ban kren yang ngi rei kadai ka jinglong ka jongi bangi la kanta ya ublai bat u amang si athol pa ya kene ha ka kitab ka jongu kala nang ba pra khat ba khat bai bu ang ba kapor kan sacha ba kan sadan ka jingkerdu ku ha ka ri om ka jingkerdu ya ku bang nga ban ma phingi ba rei ya ka tien ka jong ublai namar ba haba ya ka lat jong ka jing isnai la pen kut onom dan sho kinong ya lam kinong kentu ya ka tien ka jong ublai namar ba ya ba hak la rai shi junam bad ya ba kan taj ya ublai la rai shi junam bad dan sho u ta unong yang pli lane medeta balong Jesus Christ bahabenang kumbang ilo ngau haswa na ta kada David Wang to hikai yang bangan pule ya kaktien ke jong me ngalabore khop ya kaktien ke jong me hakadunut ke jong khanang banga nanom lepop persya ya me kapur kabangin pediang ya ublai ban shim ya kaktien ke jong kadai menta kadba kalat jong jing snai kadang play yangi ko blai shibun ya ka to ka jing pensyai ngatrai ka jing pensyai kalong ka basyai bat ka baik bat ka basnutanat ti da ka ba pisno thu da ka ba ngisno thu ba ka por kan poi bangin nom yo shu ya ka lat ya ka ban puli ka ktien ka jong blai bat khamtam na se wat ban yo sngo ya ka bat ti kumta ka ba ka por ka dang dan shim ya ka ktien ka jong blai pam ya ka puli ya ka bakan long ka jing bam ba ka jaman sim na ka banta jong pi ba jang ak pi kan mau na mu jisu haba usaitan nu pen shoy u jisu wang bantang ro kpuhi ban emu brio henrei de ki jing tho ba khoi
ki ba mi na ka sentur ke jong blai ya ka kata ka mot na ka ktien ke jong blai ka ba ma pi bat mangangi dan kata ka long ka bible ngin puli ya ka kat bangi dang yo ya kalat nama ba kumbala pasai kumbala ya thu rupa bagi sngi bagi por gen poi haga ba ladangi kwa ru ngenam yo shu ya ka te kum ta kat ba ka por ka dang dan kan du ya pi pen sngoba ban puli ya ka ktien ke jong blai te ka ni ka por ngin yo asa ka wei pat ka chingkali ka ban ai hangi sada i wei pat i samla bat ngin yo ru ya ka ching pen shai Kajing keli ke bebut. Balai bahkan om dan syuk kajing duai na benta kibaman. Katkum kelas di event kasla kaba arspa live husan kaya thu ingi ba ki sakri jong blai kladep ya kakam bakhaduk jengki la terwa ya ke jingduai bakhaduk jengki bat ki jau ki umat ki bakhaduk jengki nakam ta ki khot balang ki bele persya bat nakam ta kita ki bom riblai ka jing maham batlem la ai shiki ki bru jong blai kin om nyalap syu hak ta kapor bat duai syu nakam ta jong kita ki baboman ya ka kes jengki la rai bat la penkut kalong kapor ka basngu ting bat ka basngu shirkai hadu kata hakata kapor ka jing bisar jong blai kan hap hagi klemdon syu ka jing isn ai kin sa bisni ya kita ki bla penlong ya ubah klik tam kum ka jakari ka jongki ya ki bomman lapen sitom namar ki pop jengki henry kalab jong ka jing is ai lakhang no nakam ta jengki bomman don syu ka jing duai nakam ta jengki hadin balakhang ya kalat jong ka jing is ai kublai sibon Sibuan ya ketu ka jing pensyai ke jong pi halo ketu ka jing keli ke jong i samla but hoi kanam don syu ke jing duai kumbangi tep ru ba kanam don syu ke jing sai ke jong Jesus Christ kumbangi liok sngo mene sya khmat kemala batai dai bau Jesus mi ro na po ka jaga kentang tam kalat jing snai kan khang bau Jesus lo pendap ik kam ke jong u but kam tam ba unthe ya ki hinyot liki klam but kumta kanam don syu ka jing sai na ka banta ki ba pop ti kumta ni sngo thu ba ka ni ka jing tuai na ta ki wei ru kan poi sha ka bakot kan sa poi sha ka bakot an rei menta kam pat kot menta ka lat ka dang don pat ka jing khot ya pi ka dang don ka jing sai na ka ta jong pi ka dang don ti kumta to shem ye ka ni ka lat ka bu kat ba u play udang ai ya ka happy pat hanga ka play sibuan te ha ka ni ka pon ngi ni poi sa ka wei pat ka jing kali ka pan ai hangi da i wei pat isamla Tu kalong kabala ban bentelai kajing long ubriu. Kublai sibuan nam da to ka jing kili kawai ka bangi dan kamat smu thu kalong ba leitang ujisu lang bau men sima khoi ubala ban pen kala ya ka jing long ka jongi shakadol ka jongu ya ka ba ngi yangi baro la khat pol tho shakachiti shakinong koren r shakinong koren kala nang ba lai khat ba khat pra nakabangi kmi benya yangi en pen kala shakadol ka jong jisu hagatin phalang ki ong by beholding we become change nama hadin bala good yakalat ka chong ka ching isne jisu nom yang sho mania sai na ka banda ka jangi hakabangi myo isho yang yano bangin pen kalai ka jing long ka jangi tenata ka daw ka por bangin pai ba ya ka jing long ka jangi en pen kala lane on transform ka dai menta kublai sibuan ya ketu ka jing keli ka pasang tenat pat ru ya ka jing pensyai ka pasang tenat but ka ngane thu pi ka ni da ka jing sngoret ka banga sngo tenat ka dai ka wei ka ni ka banga tip ka kamba ka ba ublai udang le hadu menta ka dai ka jing pen kala ka jung u ya ka do not ka jonga ya ka jing long ka jonga ya ka jing mot jing perkhat ka jonga nga tenat ka tu jing rai kwang it's a miracle what God can do ka kamba ka ya ka ba ublai ula ban le ka ta ka long ni ba ula ban pen kala ya ka jing em ka jong pi ba jonga but kata ka por jong ka jing kala ka dai menta ka por jong ka jing kala ka dai menta ti kumta ko ki parlo pi jonga ba ka ni ka por jong ka jing pen kala ro ya ki do nut ka jong pi ba jonga kumba ya ka la jong ka jing isnai an khang ya ka ni ro kan sapo shi ka bakot ti kumta la da pi kwa ba ya ka jing em ka jong pi an pen kala ka por ka dai menta na ka benta ka jing kala ha ka jing em ba ka jaman siam ka jongi wai kublai sibuan te kan ka por ngin yo sa
sa syaka weipat ini pai sa syaka weipat ka jingkali ka ban sa ai hangi da i weipat isamla Lada ai suka wipat kalat, jing senai, hatu ki baman, kin kala, ni kin kongo. Kublai shibuan na kamta ka to jingkli ka ba ongkum ni lada ais ka weipat ka lat jing snei hatu ki baman kin kala ni long ni kongu ka jubab ka long em ki baman kin omla ban po she ka jingkla ka bamut ka shisha dalale ba dalale kumbang la ong meni ba umusium jong blai unomiale bar ubreu jinom kembala kerana kitab Genesis kelanong ka ban riu ka khot ka balai haba yo musim jong blay la weng no yaki uta musim ya ubalakran haga gospel kat kum yones kalano bakandri yo kat papra uba pengkendu syapang ka pop syapang ka hok syapang ka jing bisade ya uta la weng bat kibreu kin om sothu ya ka jing kala ka bamut bat kin om sothu ya la ki jong ka jing e bat kin om poiru syakata ka jing pla ka basisha la ne ka jing kala ka bamut ka basisha kublisibut le shibuan ya ka to ka jingkali bat kum jo ro ya ka jing pensyai ka basnu tanat hoi ka jing khot ka jong blai she ka jingkala ka bamut ka dai menta pipuleu isaya ka no ka beningkong pensyam bo jisu khot ali tungin ya saatnya lam bat ngaong trai lagi pop jong pi ki sau han ula ban penli ya ki kum ka yor te ka we ka bang idai ban sngo tho ka long ka ni ba haswa ba blai un khang ya ka lat jong ka jing snai ula dap ban ai ya ka lat ka ba biang ka ba pura wat na ka banta usoitan ro ban kala ka ba mot blai ula dap ban ai ti kumta kanam don shu kum kata ka jong la da blai u alat andrai namar ba blai ula dap ban ai ya ka lat ti kumta ngej hi ba shwa bo blain khang ya kala jong ching snai ka ching ai lat kala long ka bala biang ka bala pura bat ya usoitan ro ka syakri jong blai ka ong pa shwa bon bret no ai una nang tena beneng la dep ban ai lat ya uban kala ka ba mot handrai dala dehi ula jiet ban kentaj ya kata ka ching ai lat ka jong blai ti ku blai shibuan ba ngin ke por ngin yo sa ka weipat ke ching kali Kabalai, hatu kanang don kala jing snai hatin ka jing wan arsen ka jing try. Ngini pai na kitab jingman pau kalnong ka ba arphu ar nam ta to ka jingkli jingman pau arphu ar kalnong ka khot ka ba shipheu hadu ka ba khat ar ka bible ka ong kumne bat u ong hanga to me wat pandai laha ya ki tim jong ka jing thul pa ka ne ka kitab na ba kata ka ya kalong hajan kata ka ya kalong hajan ka bible ka ong ka khot ba shipheu uta ubam hok to unang le bom hok bar uta uba tingit to unang le tingit bar uta uba hok to unang le hok bar uta uba khoi to unang khoi hakmi ngawan kloi bat kanong jenga kandon lem bat nga bat ban ainong ha uwei pa uwei baro kat kum balong ka jingle jong u uba hok ulalong hi uba hok ubom hok ulalong hi upri uba bom hok bat uba boman ulalong uboman uba le tingit unang long hi ubri uba tingit amdon shu ubri uban phai den syaka jingkala ka mot amdon shu ubri uba hok uban phai shu syaka jing sneu ya kalat jong ka jing isin ai lakhang haba ya kalat jong ka jing isin ai lakhang amdon shu ka jingkala ka mot ya uno ubri ba ujisu ulami no nakta ka jaka kentang kum urang ba lang do jengi ban ya sai nam ta ka case jengi ki blong ki nong pom tikindon ki briu hak perthai ki ba hok bat ki bom hok ki ba khoi bat ki bom khoi bat amdon shu ka jingkala ka mut yo no briu ubom simla kala ka mut haswa jong kalat jong ka jing snai kubleshibon to ku blai shibuan ya ka to ka jing pensyai tingis ngutu ba aga jingwan ke ba asin ke jong Jesus Christ jisu un amwan ban ai kala jong Jesus nai henry un wan ba jishau ya ke jong ki brio ya kitu ki bala shon shop ki tu ki bala pen kre naga benta ban syam ba u namar ngis ngutu ba ka jingwan jong Jesus Christ kalong ban ai nong away pa way kat kumbalong ki jingle ki jong u ti kala jong jing snai wat hadin jong jingwan arsin kanam don shu na ka benta ngamnong no nagam tau soitan nam ta ki nong buat ki chong u bar hak ta ka por maki ki la dai hi ban yo ya la ka chong ka bai nong ka balong kat kum ke chingle ka chong ki bar kum jur nagam ta ki pri chong play ti hak ni ka por ko play shibun ngin ya poi sa ka wei pat ke chingkali klam dapat slam na pengin yo sa dai wei pat isam la Kublai phi baro ka jingli ka ne ka por ka long atu ngila ban wan phai pat hadin bala khang kala chi isne
Sebenarnya nam daga tu ke jingkeli kapol ba mangaban mapi ngin pai sha ublai kadai menta kad bakalat jong ke jing snei kadang ple hadian ba ya kalat jong ke jing snei lakhang uyane su thwa saka kitab chin pan pau kal nang ba al ko kad bakat wai ba uba hop ai ba nang le hop uba pa ai ba nang le pa bat kata ka dei ka jing shisha chong ka jing hikai ka tien ka chong blai bangim na shu ban yo ya ka jing kala ka mat hadian bala khang ya kala chong ka jing snei Play sibuan ya ketu kecing ya iban bari kecing pensyai halor ketu kecing keli bada ngangai ba pila yo ya kecing pensyai bada pinam dan shu ke hapdeng kecing atatian bada ke ka badon kam kalong kani ngakwa ban ketu yang sacisian kalong ba wat nom kami lenti ya kum kata kalat andai namar ba kalat ka ba ublai ua ya pi padanga kalong mentah shim ya kani ka kabu ba mentah kasngi ka de kasngi ka chonga na ka benta pangan IT ya ladi show blai kalau sebontung ya pois sa ka wai par ka chikali Hatu umensim bakhui chong ublay, undang yek tray hakado anu ubil, hadin balakang kalat kecil. Ngini pek kendiat mentah hakapor ke jong unuwa haba ublei un sapanjot ya kaperthai haswa ublei un panjot ya kaperthai hakapor jong unuwa ublei ula ailat ya kibriu bakin kala kebumut kumbasis pa arphusnem ba ulapha ya unuwa banyalap ya kata kajingkala kebumut bakin shna bakin tai ya kata kayingleng bat bakin rung sepo jong kata kayingleng ngini phai Genesis kelong keba Henry got khot kabalai tiu trai ulaong umensim jenga om yale bat ubriu junom namar ba uhi ulong kado lakum taru kisngi jeng ukin long sispa arphusnem ublei ong hani umensim jeng om yale bat ubriu junom umensim jeng ublei udang trekam hakapor ba unowa udang yalap ba ublei udang kren syakibriu lomba unowa sispa arphusnem batang don kalat jeng jingsin ay kibriu ba hadin jong kani ka sispa arphusnem umensim bakhoi trekam shu nam ta kadonot jeng kibriu lakhang no ekalat bat yo mensim bakhoi la shimno na kaperthai bat tre shu hagadonot jeng kibriu kalong rukumju e kibriu hakisngi ki bakhado ba don shu ka jing ai ke uslap ubakhado lani yo mensim bakhoi hadin balakhang ya kalat jong ka jing isnai kublai shibon ya ketu kecing pensyai ke jong pi halor ketu kecing keli ngai ba kiba snap kiba pek kila yo ya kecing pensyai pada kila puliru naga kitab Genesis pang ba umensim jong blai unam ma unam ya persya berbriu unam kumnong no unam yai penbor yo briu da kawai kentian andai ka ai ka bangi suthu kolong mano ban khang ya kala jong kecing isnai kadai ublai ti umensim ba khoi ru dai ublai but we batray ha ka jing em ka jong pi ba jong a ha ki singi ki jong ni menta dai ublai ka mod umensim ba khoi ubay ay tray ha du ki singi ki jong pi ba jong a ti andala khang ka la jong jing snai ka la pan shai umensim ba khoi ru ula pendap ya ka kam ka jong u kata kalong ka kam ban pen kendu kumbau jisu ang ma ka gospel ka jong yones ka kam ban pen kendu ya ubriu ya ka spang ka pop spang ka hop ka kam ka jong mensim ba khoi ka taru ula pendap ban le haba ubriu u ya saitla ti mensim ba khoi ru ha ka bakot u ha pan sange ban ya trei ban pen bor pi ba denga onam dan bala ban pen bor playu ai ngi ka lat pangin jet ala dehi ya ladi na ka benta ka jing pen em ka jong pi ba jonga ko ble shibuan ne ka tu ka jing kali ba ka tu ka jing pen shai ka ba bet ba ka sang tanan te kan ka por ngin ya pois sa ka wei pat ka jing kali Jingkeli kemadon hari por kalong. Kaya kebancai ki beri bicang belai hakane ke por sakalat jenisnya. Kublai shipun nam tak tu jingkli ka baong ka ek banja ye ke breu ke jong blai ha kani ka por jong ka jing ailat ka jawab ka long ba ke breu ke jong blai kin ye yet ya kala de da ka jing kemen ke breu ke jong blai kin ye pengkre ya la ka jong ka jing im kit penjanai ya la de da ka jing ai ke jong blai bat kin ye san ya la ka jong ka jing kup da ka hok da ka snam jong Jesus
bat ya gani lakran balai thu lupa da ka kitab chim pampau kalonong ba ar ka khat ka khat saw ki tin ki ba ong kum ni suk kita ki bala sai ya la ki jangkup ba ken yo ka hak panwan sha uta uding ki jing em ba ken yo lip sut ta kita ki khodop sha kata kanong ba kuble shibun kuble shibun ya to ka jing kali ke ba sung tanat pada ka jing penchai ke ba sung tanat ba ka jing kali kalong hatu pila sai yala ke jong ke jangkup ke jong pia ke snam ke jong kun lang brot hatu pila yet na em yala di mentai yala di tu yet yala di tu perang lah hatu pi dan na em agaliang ke jong play kuble shibun ya ke tu ke jing penchai ke jong pi pastor ba ha ni ke por kram de pen slam ni poi sa ka weipat ya jing kali kumnu ngintip bakala ching snai kalakut snobha batai kumno ngintip bakalat jong jing snai kalakut no arangi pe kitab jingman pau kalnong ka bakhat san gat khot ka banangkong ka bible ka ong kumnei bat nglio i ya ka weipat ka dakhala habneng ka bakrau bat ka ba iphala hanyau ki angel ki badon nyau ki jingap them ki balong ki bakhatu naba hakila pendep no ya kata ka jingbitar ublei ka bible ka ithu ingi hanei habala penkut ya kala jong jing snai ba ka jingbitar ka jong ublei kalalong ya kane ka perthai omdon shu ka jing isnai nam ta kibriu ki ba om shimla kala ka pamut naba ublei ulathat bar ulangia ya ka jingle baman jong briu ha ka perthai ka jingbitar jong ublei kalong ka ba khrau bar ka jingbitar kalong ka ba omdon shu bala ban penjem ti ublei un sathe no ya ki hnyau tali ki jingap them ha kibriu ki bala priang ya ka dak ka jong mar khlau jingmet pau khan riu kalanong kad khot ka banangkong bat ngalio sngew ya ka kten bajam na kata ka temple ka ba ong ha kita ke nyew angel to khilik no phi bat to the no ya kita ki pliang ka jimbitar ublei ha kata ka khendeu ondala khang kalat jong jingis ai ba ublei un sapan hap no ya kita ke nyew tli ki khlam ha ka perthai ha ka ba ublei un sho ki briu ki ba priang ya ka dak ka jong mar khlau ki briu ki ba boman ki bla kantai ban priang ya ka shap ka jong u te kata kalong ke bakut ya kibriu onalakut galat jong ke jing snai ha kane ke perthai kuble shibun ya ka jing kali ba de ka jing penshai ke bangila yo sngo hoi pilawan ra ya ka point ke ba anda la khang ya galat jong jing snai kuble ben hap ya ki nyau lagi klam Henry nga kuskwa ban ya kentui pi ko ki palok bi pimdon kam ban ap hadu kata ka por ba hap kita ki klam namar ba ka jing em hi ka long ka bom tikna menta lesing nga kran kum ni Henry la sha ngam tep ka ka banja na ka banta jong pi ba jong am te ka ka bang shukwa ban kentu halor ka tu ka jing kali ka long ka ka ba pi don kam ban tep ka long la hatu pila pen kre na em pila pen kre na em yala di naga benta ga jingwan ju Jesus Christ la da wan benta la shy anytime pin long ki brio ki bala kloi hoi la da pidang em hadu kata ka por no brain the ki nyau tli ki klam la da ka we ki klam ka ha pi ka tai ka la tikna ba gala chung jing snai ka la khang nam ta chung pi ne ka ba kong san e ka ni but halor ka tu ka jing pen shy ka bang li snow bangi ni day ban long ki brio ki bayai pen kre mala ka por namar ka ba ka sngi ka ba pi yap kata kala long ka bakut jong ka jing isnai na ta jong pi ba jong ka jing khang jong ka lat jong jing isnai ka ong no marwai te ku blai shipuan ka ni po ngi po sa sha ka wei pat ka jing kali ba ngai ba kata ka long sa ka jing kali ka ba khadu artat ka jing kali ka ba khadu jong a ka long ke e ka bangi de ban le menta ka ba ka jing khang ka dang pli yangi boleh shibun na kap ta tu jingkeli ka belong jingkeli ka khadu la se ka ka bangi de ban le menta kat ba ka jingkhang kadang pli yangi ka jawab kalong kat ba umusim jong ublei orang kran hangi dong in skor ya ka jing phasiao jong musim khu jong blei ya ka bangi de ban le ya ka bangi de ban perkhat ya ka bangi de ban snow ya ka bangi de ban kran kham tam ya ka ban pun subhai oblei kani gadi ka por bangin yet ya kaladi ban puli ka kting jong blai ban pulut por ha ka jing doai ba kham tam ban pun kre ya ladi ban sothu ya kini ki dak kishen ki bede jong ki sngi ki ba khadu bat ro ngakwa ban ong
ba ka jing em jingi halaga singi dap ta jing tlot tong ini phai tang shau Jesus Christ ubolong uta uba penjana ya ka jingi ka jangi ubolong uta ubala ban a yangi ya ta ka shap pengila ban lait na kini ki eke baro hashwa ba ka lat jong Jesus ai kan khang ka ting jong blai ka ong kum ni Hebrew kulono bakat ar ka dukhat ka ba ar da ka ba khmi shau jisu unong penlong bat unong penjana ya ka jinget jangi uba namar kata ka jingmen ya ka balabo akhmat jong u la sha ya ka dingpna uda iben ya jingleran bad ula shong hakakti ka mon ka khet ublay to ublay un kurkhu pi ubai puai kuplay shibon Ti perlok nang lembaga tu ka jing ya keli bat ka jing pensyai na kini ki syakri ki jong blai ngila poi ka bakot jong kini ki jing keli ka blai shibuan ya pi ki bapet ki basngap ya kini ka kubor ngakwa banai ka blai ya kitu ki samla ki balawan ra ki jing keli ki baper halor kani ka topik blai nang kurku ya pi bat kum jurung ai ka blai ya pastor Ace Camlon ya pastor Livingston bat kum juru ya pastor Forget Me Not nagamta ka jing pensyai ki bapila ai shangi ki basngap bat ki bapet ya kani ka program ha kani ka por blai nang ya kurku ya pi na ka wei ka por sha ka wei pat Tikupta ku ki parlok biit ka baka por kadang don ka ba Jesus Christ urang khot ya pi sa jing kala ka bamut bat pan pun kre na gamta ban syam bat u ka por la ni ka lat jong ka jing isnai ka dai menta tikumta blai nang ku ya pi ka ba pi pen kre ila di na gamta ka jingwan ka ba sien ka jong Jesus Christ te kan ka por ngini pen kuat e kan ka program ka jongi da ka jing tuai tung ini tuai ku pa jing ba baneng ku blai shibuan e atrai na gamta kitoki jing hikai ki bengela yo snow ha gani ka por nga dwai ba meni rap ingi we bengen la e ka ban pen kre ya ladi but kam tam kat ba kala chung jing is ai ke chong mi yangi kadang dan kat ba bedang ai lat yangi ya rap ingi tribe to kring ingi kam jan shami but kam tam ai bor yangi bengen long kita ki briu ki ban yai ne ban yai pen kre na ka banta ban sham ban men da ban wan tikil o chung ka beneng bengen yo e ka ban ya late ringkat ban me siya kata ka yeng beneng ka ba mela pen kre na ka banta jongi snow you gonna jingkar pat ke jongi map ke pop ke bangi pen snow si yami aga katang ke jongi jisu ngi tuai amen